kat baga chingile ka jonga England bat ka Norway ka nang yaj uwei ukhna rit uba pong ya ka jersey jong u Messi ula ong ya u speed uba pong ya ka jersey jong Norway henrei u speed u dei u big fan jong u Ronaldo dakine ki kentin Messi is better than Ronaldo kanega ching ong jong une ukhna rit kala penlong ki paj ba ki ba dona ka te ka jaka bakin lengo bat kin rki ab ler ya une ukhna Ultimately, all What? required all to play for. Ultimately, all What? required all to play for. namar ka jing shulur jong une ukhna wat ap tenga jing bun jong ki paj ba henrei salia ban pla ba defense yala u jong u idol hakmat jong ki paj ba haba ka kemi kala persyang ban tanno ya une ukhna uspid ula perta biang sajisin pa u Ronaldo ukamba ban ya u Messi kumta une ukhna ula phaidin biang sajisin daga ba yaiban ba u Messi ukamla ban ya u Ronaldo kanega jingle jong une ukhna kala penlong ki paj ba ki babun bagan i phla ban ilengo ya ke jing shulur jong une ukhna kumlei sibun